Ïaroh U Trai ha kane ka por nga dap jingsngew kaba khraw eh U Trai Jisu Nongpynim jong ngi. Nga ïoh ban ai mynsiem ïa phi iwei pa iwei ki khynnah samla ba ki hynmen ki para ki jong nga, ki kmie ki kpa ki jong nga kiba dei ha ka doh. Ba nga ai mynsiem ïa phi ïa shakri U Trai, ïa phla U Trai. Kine ki long ki sngi ba khatduh ba tang lano ngim tip shuh, ka ktien ngim ïoh shuh, hynrei nga ai mynsiem ïa phi ïa pule ïa ka ktien jong U Blei, ïa leh ïa ka ktien jong U Blei, ba ïa phla ïa ka ktien jong U Blei. Ba U Blei u ong ha ki sngi khatduh kin kyrduh ka ktien jong U Blei, ïa ka bam ngim kyrduh, hynrei ngin kyrduh ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei nga ai mynsiem ïa phi ïa shakri U Trai, ïa bud U Trai ha ka jingim jong phi. Ai ngin don ka soh mynsiem ha ka jingim jong phi. Nga ai mynsiem ïa phi ba phin long sha kita ki shakri ki jong U Trai. Ym shu long Khristan ka nam, ym shu kam ïa ki Khristan namar ngim leh ïa ka ktien jong U Blei. Nga ai mynsiem ïa phi ïa shakri U Trai, ïa phla U Trai ha ka jingim jong phi. Bad ha kane ka por nga ai mynsiem ïa phi na pule na Galatia 5:22 ka ong kumne. Phi lah ban ïa pule lang na ka ktien jong U Blei, ka jingai mynsiem ïa phi ba phin don ka soh mynsiem ha ka jingim jong phi. Ha kane ka por nga dei ban kren na ka ktien jong U Blei, ka ong kumne. Galatia 5:22 ka ong kumne. Hynrei u soh jong u Mynsiem ki long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïaishah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud bad ka bor halor lade. Ai ngin don ka jingïeit ïa U Trai, ngin ïeit khamtam ïa U Trai, ngin ïeit ïa ki nongshun ki jong ngi kumba ngi ïeit ïa lade. Kata ka nyngkong ka ong. Bad ka jingkmen, ai ngin don ka jingkmen, ngin ïoh shakri U Trai. Ai ngin long kiba kmen, lada don kiba kren beit ïa ngi, ngin kmen beit ba ngi don U Trai ha ka jingim jong ngi. Bad kaba lai ka ong kumne, ka jingsuk, ai ngin long ki briew kiba suk lada ngi duh ka bam ne ngim duh ka bam ruh, ngi shu suk ïa ka mynsiem. Ba U Blei u ong suk kiba duk mynsiem jong ki long ki hima ki bneng. Bad shu shaniah U Trai, U Trai u ong suk kiba duk ha ka mynsiem jong ki long ki hima ki bneng. Ngin leit ban suk ka mynsiem, wat khuslai. U Trai u ong kita kiba ïeit U Trai ki suk ka mynsiem. Bad kaba saw ka ong ka jingïaishah slem, ngin long ki briew ba ïaishah, lada phi shah kren beiñ, lada phi shah kren khoh ki briew, phi shah kren kaei kaei bym long, hynrei long ki briew kiba ïaishah. Bad kaba san ka ong kumne. Leh sbun, leh sbun ïa kiba leh sniew ïa phi, leh bha ïa kiba leh sniew ïa phi. Duwai na bynta ka jong ki, ka ktien U Blei ka ong, duwai ïa u nongshun jong phi. Kum U Jisu u ong, ïeit ïa ki nongshun kumba phi ïeit ïa lade. Ka ktien U Blei ka ong kumta. Hynrei kaba hynriew ka ong kumne, ka jingbha, ai ngin long ki briew kiba bha, ngin leh da ka jingbha. U Trai u long ba bha, ai ngin long ba bha. Bad kaba hynñiew ka ong kumne, jingïaineh, ngi lah ban ïaineh bad U Trai haduh uba kut, ngin ïoh ïa ka hima ki bneng, ngin ïoh ïa kata ka hima ka jong U Blei shaduh ki bymjukut, ki bymjukut. Ha pyrthei dang don ka jingkut, ngi dang ïap. Ngi buh jingkylli lade, lada ngi ïap ngi poi shano? Buh kata ka jingkylli. Nga ai phi ka lynti. U Trai u ai ka lynti. Ka don ka lynti ba khim bad kaba kloi. Kata kaba khim ka dei ka jong U Trai. Ngi hap ïaid ki jingeh ki jingjynjar. Kaba kloi ka dei jong Soitan, da ïaid kiba biang, kiba biang ban ïaid, hynrei lada ngi peit ka bun ka jingbakla ha ka lynti kaba kloi. Te ka lynti jong U Trai ka dang ïaid ka dang khim, ka dang ïaid ka dang khim, ka dang poi shakhmat. Ngi ïong laitluid. Amen. Ha kane ka por nga ai phi bad kaba jemnud, phin long kiba jemnud ïa U Trai. Jemnud, lada phi shah kren kiei kiei phin long ba jemnud. Phi la shah beiñ long ba jemnud. Lada phi shah leh aïu aïu ruh long kiba jemnud. U Jisu long ba jemnud, phi ruh long kiba jemnud. Bad ha kane ka por nga duwai, ba ngan duwai na bynta ka jong phi ruh, ba phin long sha ki briew ban don soh mynsiem ha ka jingim jong phi. Bad kaba khadduh duh ka ong, ka bor halor lade. Phin don ka bor halor lade. Phi lah ban pyndonkam ïa lade. Lada phi don ki paralok jong phi, pynbor ïa phi ban dih kiad, pynbor ïa phi ban dih drok, pynbor ïa phi ban pynshoi jong kane ka pyrthei. Shaniah ïa U Trai, U Trai un leh kam ba ha ka jingim jong phi. Trai u ong, kita kiba ïeit ïa nga kin sumar ki hukum ka jong nga, kita kiba leh ïa ka mon ka jong nga, kita kin ïoh lait im haduh kaba kut. Ngin ïoh ïa ki hima ki bneng, ngin ïoh ïa kita ki ka pansngiat ha ka jingim ka jong ngi, ba phin ïoh ha bneng. Katno ka burom ki angel, lada iwei mynsiem i kylla ha bneng ki kmen. Nangta U Blei u ong ngam kwah kawei mynsiem kan jot noh, kan sakma noh, hynrei kan ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Amen. Ha kane ka por nga leit ban duwai na bynta ka jong phi. Lada phi don ka jingeh jingïaleh, ha kane ka por nga leit ban duwai na bynta ka jong phi. Phin long laitluid. Trai u ong lada phi don ka jingkhia phi, jingkhia jong phi khia katta katta, Trai u ong pynjem ha ka jingim jong phi. Ha kane ka por nga leit ban pule na Mathaios ka ong kumne. Phi lah ban pule lang Mathaios, phi lah ban peit lang na ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Mathaios 11:28 ka ong, to wan ha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, un pynjem ha ka jingim jong phi. Shaniah U Trai un pynjem ha ka jingeh jong phi. Lada phi khia ka jingkit, Trai un pynjem ha ka jingim jong phi. Hangne phi leit ban buh jingduwai na ka bynta ka jong phi. Lada phi don jingpang jingïaleh, U Trai un leh kam ba ha ka jingim jong phi. Hangne phi leit ban duwai. Trai, da ainguh Trai Jisu, da duwai Trai Jisu, lada ki don jingïaleh ha ka jingim jong ki Trai Jisu, lada ki don ka jingshitom jingpang Trai Jisu, pynkynriah ïa ki naduh mynta ka sngi Trai. Ngi ngeit skhem Trai Jisu, da ka jingsnam jong me la pynkhiah ka jingpang Trai Jisu, bad ka jingeh ka jingïaleh ha ka jingim jong ki Trai. Ki da kut naduh mynta ka sngi, me Soitan men bor men ïaleh ha ka jingim jong ki. Trai, men shimti ïa ki Trai, kin kut jingmut ban bud ïa me Trai. Ngi ngeit skhem Trai, men leh ki kam ba ha ka jingim jong ki Trai Jisu. Ka dang ïaid ki sngi ki por, ki dang lah ban shakri ïa me, ki dang lah ban phla ïa me Trai Jisu. Da duwai ha kane ka por, men shimti ha kane ka por bad sa baroh Trai Jisu. Ngin ai sha me ka burom Trai Jisu. Jisu, amen bad amen. Lada phi donkam ka jingduwai, phi lah ban don, ki don ki number hangto hapoh, phi lah ban call ïa ngi, ngin buh jingduwai na ka bynta jong phi. Lada phi don ki jingleh hano hano bynta, ngin buh na ka bynta jong phi, ngin buh jingduwai. Trai un leh kam ba ha ka jingim jong phi. Khublei shibun, Blei un kyrkhu ïa phi.